the party to the Congress. Nadu baka United Nations General Assembly kalajit yaka artarik kum kasngi ban rakhe yaka World Autism Awareness Day House nem arhajar nyaw layale shitom ban yai batang yaka jingkentiu yaki hok bat ki jinglat lu jong ki brio ki badan jingduna hakabor berkhad. Hasilong ka sanker kala penong ya ka jingyak kejat na kendai lat shadow mission compound ringkat ka jingwane shimenta da ki spa ngut ki nos bat ki skul bekirpang. Lingba ka jinglam khmat dai Dr. Dida Khongla ibadai i consultant psychiatrist kene ka jingyak kejat ka temu ban ai jingshai ha ka bai dai bat ka jingbun ki nongpang ha Meghalaya. Naga jingbun brio ko balong shilak ka jingdon jong ki nongpang ka long san lai spa san phongut ka jingduna ki jaka ai jing sumar ka wanra jing e shibun ha ka jilla. Walabun ki specialist ka rukom ai jing sumar kampat long ka babiang pura i Dr. Khongla ila banjur halor ka jingdon kam kerke ban bu e ki jaka ai jing sumar ha keleng ki district jong ka jela na ka benta ki brio ki badon jingduna ha ka bor perkhan. Ka nipku kala rakhi